ki baroh bani sedang jingshakri jungi yublay dung ini pailang ke number ke bab prau kunril ya jingi ukres nganwan ke number ke bab live new Someday
Kublai shibun i Mrs. Balamon ba i Mrs. Zefi ba pila yalam ya kajingroi ka ba penshit rahem ya ka mensim ka jogi hakani ka sngi ka ba ublai ula kurku ba ula penkentang ni duai ba ublai un don kalang mat pi kam tam to pendon kam ya kasap ka ba ublai ula ai pi tang na benta ka burom ka jong u ka step ka besuk ka bakmen bat kublai sebeton ni pi baroh kat nu ka pendap e ka mensim ka jungi da ka jing kemen ba pila jet ban syakri reng kalang bat ngi hakani ka step lada pide ki ba syakri reng kalang bat ngi mala ka tayo lada don na piru ka badai ka sin reng kong ba pi syakri reng kalang bat ngi hakani ka step kat nu ngidap da ka jing su kemen bat ka ai mensim ngi ba pi ya syakri reng kalang bat ngi hakani ka step to blei un kurku yangi ya ka jingshakri lyngba kani ka online worship ban pendon burom ya ka kerteng ka jong u te ban sedangi ka jinge sing jongi in pai pach ka number jingroi ka ba lai spa ndrupo ban hadin kani ka jingroi min yo ya ka jing pulis dang ba ka jing duai sedang na i Mrs. Monisha yang ngap Kajing pulis da jing ini step in shim na kitab kisam gondong ba prapsa urkot baal. Kemensim jonga kasau kan mau hooj katrang ki pelau jong utrai kado nu jonga bat kado jonga kiak ang ya ublei ba im. Puli mesisin. Kemensim jonga kasau kan mau hooj katrang ya ki pelau jong utrai
Kado nu jonga bat kado jonga kia ang ya ublei wa im. Saya pernah klik jendai. Fajing iba beneng sisen pat besibun kijing don kat kijong me kan ikas kini tayu baro tayu. Besibun la aing sisen pat ikan ikapor bangila ban ya simentalang hakani ka jeseng online kajongi sang kajongi ai kini bungi pule kini osngu kini sa kado no kajongi don karam bani ana kasi ka bangi sedang jingshakri kajongi don karo ban isa shambo coklat kat ba inang sam ya kelas don kat lang bani baroh ki bayas ngap ki bayas ngo ya kani tin kajong be ai baki ai bangi osngu bikin shon sha baki do onut kajongi khnang bangi la ban de kai ka ba kot kum komon ko jong me try dan kule shibun kicing ka ku jong me ikine baro pang penji sum ta amen Ni ai kuble Mrs. Monisha yang ngab ya katu ka jing pulis dang me ka jing duai ka jong pi. Mendapat nginyo ya ka jing itu kana mission na Mrs. Mendaris lungkoi. Kuble sabatanya pui baroh kajing itu kana mission jengi ha kane ka sabatan baning konjong kane ka kwarta balai ka dei chpang kemen balawan pai. Laya tu khana teng chpang wan train ha ka khana mission na ka benta ki khana ha ka kwarta ba a jong snap aja khatra. Ha ka ta ka por udang supendep ya ka class 12 ha Holbrook 7 Day Adventist Indian School ha ka school bakar pang na ka benta ki trairi banadu hundai native Indian ha Arizona USA. Udren umlat tip mensyua bagi kimi ki pa jong ulalong unong di haba uladap news nem uwe na ki men jong ulahikai ya bandi kiat badrogs andren syam la perkhat teng ba kum kita ki jingne kilong ki babakla bat syam la kwa bandan ha Holbrook 7 Day Adventist Indian School bala pendrung ya hangta nadu class 3 Hendrai ha kata ke school bala yo jing hikai shepang bon ki ki batmai kontu badai bat sum ban site khut yala ki jan hang taru ula sange di kiat drugs ula siam ba ka jing yala kai basketball kaya rap ban pan kemen men sim ya wat ha pedang kanu ke jing sungsi haba ula poi pule ha class 7 ula pule benya ya ka bible ringkat bat I pastor bat ula IT ya ka mensim sya ujisu tos ingin ya Jingshukor ya ka tin jong syapang ke ka balaje ya hadin ba ula dep pule class 12 ha Holbrook ngala pendep ya ka jing pule jonga ha usnam aja khatra ngala dep IT ya ka jing im jonga sya ujisu bat ula penjab yang ha ka sange di drugs bat kian ban syam ya ka jing tmu ha ka jing im da ka babot ya ka jing le jong we na ki mama jonga ngalarai ban let pule engineer te ngalarung ha Union College ka jaka pule jong ki Adventist ha Nebraska bat ngalas dang ya ka jing im kum ukhna college baro ha ka ta ka college kilong ki ba bha bat bale perlok bha yanga bat ki ba dap da ka jing kemen wat itu ki bom la itu teng yanga ru ki paria bet yanga ngalayo yalong perlok bat ki paranong pule ngalalong udkhot cross bat ngala shim bentana ke jing yele sport ha bala penlong bat penyat baro ki bakut college hi lakhot sungha yang ada kitu kinong pule niam ban pule benya ya ka bible bat ban shim benta ya ka jing seng jan met si penkre baro ki ba long ki bayat bet tat hadu bangalayo ya kabel bai jing pule jonga kalong kabarem palat te ha usnem babot ngalarai ban let pule no ha kawai nagi jaka pule ki badon han navajo reservation kajaka balabu kerpang na kabenta kijat benreu Navajo kata kadon ha Arizona bat New Mexico langba ka internet ngala syam ya kawai ka college engineer ha New Mexico ka balpiang ya ka jingkwa jonga ngala sungkemen ban yok pule ha ka jaka ha ka bangam pelut palat ya ka bai pule hendrai habangayo
poi hang ta ngala siam ba omdan iweru inong pule laj nanga iba long Kristan kajing pensoi bandi kiat batrox ru kajur bha hang ta wat langam siam langop hakita ki hakajing im jonga ilalong ngalalong bakken jak marwe ha ka benta ka baar jong kajing pule hang ta ngam sneu la sha shu bandan ha kane kajing long marwe ngala sulok bat sneu bat kinong tre ha ka Holbrook Indian School kibala yai keren halor bat nga mar kila ya kwa yang ban lek pai bat ban tre kum uden jong ka task force ka seng community bat kadan kajing hikai kum kiduk hot jong ka ibabishar halor kajing penyat ya ki ha ka jaka pule khnang ban pendu ya kanu kajing sneu ne ban wanra ya kajing bha la janbaro ki jaka pule ha USA ki don ya kum kene ka task force ha Holbrook ha ka ju ka por ngan la ban beteng ya kajing pule bat seu ya ka bai pule kajing ya pher ha pedang kita ki artli na kajing pule ha ki bangala let pule kalong ka bakrau bha ha Holbrook Indian School kalong ka ying jongahi masuk tanat dokumen ban yo wan pai chaka ngakwa ban beteng bat pendap ya kajing pule jonga ha Union College bat ngalayai duai ba ublei unple ya kalat bangan yo le ya ka ba klam dadap ram subha duai lem na ka benta jonga bangan la ban le ya ka ba ngala ban le kule shibun ya kajing the skon jong phi cha kajing kin sheu khatlai sabatan ba khatlai usnem menshua ka bala yarap ban sedang te ya kajing te kilan met bachaka ajing hikai halor kajing ko jing khia ya ka bala ai nam ka New Life Center ha Holbrook 7-day Adventist Indian School kajing kin sheu jong phi ha kane ka kota bal kan yarap ban pendep ya kajing te bat kajaka ha ka ba on yarap ya ki breu ki bas sangat ki ba shitom klong snam ki ba pangshini ki ba sha ban sha jur ha kajing susi bat jing jur kajing kwa ban simti ya kajing im hapdeng ki khna bat samla jong ki trai nadu ndai nimshin story jungi kumlishbon ni ai kublei Mrs. Mendaris lungkhoi ka tu ka jingi tu khana mission ka bapilaya sambat ni duai bo blei ung khu ye pi khamtam un ai pi ka met ka bokot bikhia ba ye ka ying ka sam ka jong pi ru baroh huai bat khamtam un yai pendon kam ye pi naka benta ka kam na benta ka kam ka jong u na koi ka por shakoi pat ni ai kublei ru ya ki parabangi ki jongi ki baya karshan ya ka kam ka jong ublei na kawai ka por shakoi pat lyngba ki jingnin show ki bapila yilum hala ki jong ki ying ki sem ka jong pi te hakane ka por kumbani jule ngin lum ni ki jingnin show ka jongi bada ka ju ka por ngin yo e ka jingroi karpang na I one me pen crowd bla but hadin kane ka jingroi ngan duai na benta ki jing kin show When I wake up in the morning, I pray. When my day gets so busy, I pray. And when I'm drifting off to sleep, I trust He's watching over me. So in Jesus' name I pray. I pray because He loves me. I pray because He listens every moment of the day. From dear Lord to amen, the conversation never ends because He is my closest friend. I pray. Although I haven't seen Him, I pray. Though He knows what I'm thinking, I pray. Breathing
From Ialade to amen, the conversation never ends, because he is my closest friend. I pray, spending time together helps me know him better. Words don't even matter, since he is my heart. I pray because he loves me. I pray because he listens every moment of the day. From Ialade to amen, the conversation never ends, because he is my closest friend. I pray. Tungin duai na menta ki jing aingo. Jisubi kubli shubun atrai bamla dorang kalamat ngi kenika tayo ba tayo dorang kalamat ngi ro atrai kenika step kat bangi sedang ika jisang jungi kam tamro kur atrai ni ke jing a jungi ke barit nak benta ke kam ke jong me to kur atrai kam tam ki para bengi jungi ke badan hi ngasem jong ki ke bayalum ni ka jingin show ke jong ki hakane ka por to kur atrai ki kam tam ki nang la ban ai shu nai ka kam ke jong me to kur atrai ki para bengi jungi ke badan ha ka jingpang jing stom ru kum jo to kata iki atrai de santi ba klein bo jong me bikin yo ka jing ko jing kia ni doi ro atrai nta ki jeseng jungi ro atrai nta ka sabat school class ba kum jo na benta ka jeseng arsin ke jungi kum jo to kur atrai ki isa sambor lang bat kum jo i pastor kum jo ban ya sam ka kubor na ka tin ke jong me to sngo atrai ju ba jing dai jungi da map atrai ki pop ki rengkang yang bangi pensosi eme malaka por panseng jusu amen. Ni ko banai ko blei I wani pun crown menta ka to ka jingroi kerpang ka bapila ai ngi to ai bo blei un kur kui pi na koi ka por chakoi pat kat bapi dang he dang san kham tam to pendon kam ka sap ka jong pi ka ba ublei ula ai pi na koi ka por chakoi pat ya ka class jungi on shim da isa sambol dang a chocolate ngatip la don na pi ki ba pi ithu hi I bat la don na pi ki ba pi mi thu pat ngani thu khndiat pang jong I di khun jong I pastor GB chocolate be di kong mesilia ila pendap ya ka jung puli jong I na Spicer Adventist University bat mentala kum ba saus nem ila tre kum u nohi kai Hasiang Valley Academy kabadon ha Arunachal Pradesh bat menta klem da penslam shu ngin ai no ya ka po sha I sa sambor lang a chocolate ban ai ya ka class sabbat school nga kwa banai khublei sabaton ya phi baro ki khot jong kabalang nong po bat kumjuro ya baro na phi ki bapek na ki jaka ba phe na ki snong ba phe nga dab jing snok kemen bangalayo ne ka lat bania shimenta lembat phi na ka tien jong blei na ka kot lenong sabat school jong menta ka tayo ngila rung sha ka quarter ka bathmai bat ka quarter ka bathmai menta ngin ya crunch pang ka jingshong thai how christ te ngai baro nangingi don kam ya jingshong thai jam dai baro nangingi don kam ya jingshong thai te menta ka tayo menta ka quarter baro ka wengin ya pej ya ka jingshong thai how christ ka lenong jong menta ka tayo ka crunch pang ka ba im baro shisngi ha ka im lang sa lang ka ba im baro shisngi ha ka im lang sa lang baro nangingi nom la ban im marway wat arngut langut nom la ban im naman gidon kam iwe omdon mano bala banong ngala ban im marway baro nangingi don kam iwe kumbaong tin parang social beings ngilong ki brio ki ba ya khle lang bat ki para brio iwe te haka jingya imlang iwe bat iwe haka imlang salang ngidon ya shibur ki kamban le te shwabang ngin ya phai sha ka jingya pule lang ngin ya kerpat no blebon a hingi ka bo jong ka jing so tho ka ba khamshai ya ka kolonong sabas school jong menta ka tayo tongin ya duai a kok pa jong i ba bneng
ngi kerpat ren akmat jong me men subaban ngi yum sim makhoj khnang ba unla ban ngi ya ka bo jong ka jingsung thu ba khamsha ya ka tin jong me lingba ka kolonong sawat school dorang kan ba iwe pe we ki ba ngap ya kane ka jing hikai sawat school menta ka sni ai bom sim jong me don kat bengi baro lembat nga kat banga shim ni ka benta hakdeng jisu ngi duai amen kaba baro shisngi haka imlang salang kat khot kan mau menta ka tayo la shim na ka kitab sam kalanong ka ba prapusaw kat khot ka ba ar ka ongkum no sam prapusaw khot ka ba ar kamen sim jonga kasngo kan mau hooj ka trong yiki plau jong utrai ka do not jonga bar ka do jonga kiyak ang ya ublei ba kamen sim jonga kasngo kan mau katrang yaki plau jong try kado not ba kado jonga kiyak ang yo blei ba nginya ya sha shakmat bat ngin sayawan pai pat shaka khot jing kan mau menta kasni te ka jin thu khana ka bangi shem lingba kasni janmit sabaton ka ongkumno ka baje kala ya tiktok bat kameri kala sothu ba stang ar kenta ka sabaton kalawan te kameri ka ut haba ka pet ya ka yeng ka sem jong ka ba lengkrang kitir jingle ka ju ki khun kila lengkrang shane shatai nang ta pade kasara ka khun khaddo jong ka thia pang hajing thia namar ba ka pang shit bat la shai ka sngi ka de ka sngi sabaton bat kala hab ban lek kham kloi shajing seng kumba lai pho minute shua nang bakan la ban pdiangsngewbha ki brew na jingkhang jong ka yeng mane shajing seng te kala kren halade kala ong ngakwa ban yo jingja jar la shai ka kwa ban yo shwa ka jingja thai khnang bakan yo ban yeng khambha kumnon pdiangsngewbha ki brew shakajing seng te hakaju kapor u lok jong karu u josh u dang yeng lain ha dukan ban siu pisa ya ki jingthiet jingpet jong u ki ba u la thiet pat u lain u bajrong te hadin ba ula thiet jingthiet ulai lek shalayeng ba halenti ulai yakendo ya ka jingsakut kali te ka jingsakut kali hasrok kanang pensngo jenjar shushu ya u te la je ayu ulai iru baro ki bre hangta ki ikumaki kerke ban be ya kapor ikumaki bun kam shisha te halamarwei ulaong nga don kam ban yo jing shong thaj khndiat ngamla ban long sa kumne ulaong u josh ula ut halamarwei namar shem yo ya kapor ban shim ya jing shong thaj te laong ba hakani ka jing tho jang menta ka sngi sabaton janmit sabaton ka ongno ya ka jing jongi lasen shar da ka jing ya be ya kapor baroh nangi nginom la ban len bangyai be ya kapor lek school jing khna school kapor lek tray jing kinong tray ladai ha office ladai shaki lum ki jakarep nisi ki kam la jong business baroh nangi ngi be ya kapor tray kapor lek pe doktor habangi pang nang ta kajinga kren lingba ki mobile phones kala bende kajinga kren berki bahing basem kala bende berki parlok parjon le kala bende rubat ki paranong tray hakikam ki jam jongi nang ta banbe ya kapor ban ya ka jinglek jing chayau shahad ka jinglek shaki kam ki school baro ki benta ki hab hakapor ngimla ban yai like na kapor tela ong ro hangne ba ka jing khinwen jong ka jing ya bun kam bat ki jing khreng kaperthei ki maham yangi bakin pen ngam jelob no ya ki ki bodon kam shisha kalong ka ka basut nat kani ka jing tho hangne ka jing pen bun kam palat hangne haperthei ka long ru ka jing maham yangi yo ngi ngam jelob sha ki ki bam dadon kam shisha namar ladangi ngam jelob shaki ki bam omdom kam shisha kalong ko bangi tu no ya kapor jongi kabangin ai shoble ti ka jingkli kalong yangi kumne
kumno ngi penon kam ya kapor hatong ngi penan kam hok ya ka le hatong ngi supenlut ka ya kapor dak jing le ye ki bam don jing mentoy ki bam don jing mut tong ni apa sya ka sngi ning kong ka kren chapang balat lot balaswai baroh nangi ngangai ba ngi tlot ngi swai ngi laban sngot tlot ngi laban sngot swai habang ngi ya halenti khamtam haba shit kra ang kasngi kalenti ka bajengai ndai ngi tlot ngi swai nangta habang ngi trei sha khamtam kito ki batre sha lom sha lengkha ka ba lani sha bri ka shit kra ang kasngi thaj kikjan kikti badem bayeng yo alat ban shong kitlot kiswai te hadin bakila shim ya gajing shong thaj kisngo thu ka no kalong ka basngo dap so kemen so suk shisha te kat bang ipet ya ka sngi bening kong shpang balatul balaswai nginya phai sha ka kitab Genesis kalonong ka ba ar kat khot ka ba ningkong hadu ka balai nginom pule ya ka henrei ngi so tu hi ka kren shpang ka kren shpang hadin ba ublei ula pendep ya ki kam ya ki jing shna jing thao jing ubaro ula le ayu nyau sngi ula thao ya ka sngi shong thai ula thao ya ka sngi shong thai na ki kam jing ubaro ki ba ula penlong bat ula le ayu ya ka ni ka sngi shong thai ula kerkhu ya ka nang ta ula le ayu de ula pen kentang ya ka jingkeli kawan hangne balai ublei ula penlong ya ka sngi shong thai haswa bangin thai kumno ublei ula thau lupa ya ka sngi shong thai wat haswa bangi ki breu ngin don kam ya ka jing shong thai lane wat haswa bangi ki breu ngin pen bun kam ya lade ublei ula bu lupa ya ka dak kaban pen ken mau yang ngi tekai kene ka dak kaban pen ken mau yang ngi to habangi crunch phang ka sngi jing shong thai ka ba ublei ula thau khanang yang ngi ki breu walang impat sem thai ha ka ba men ning kong ka sngi shong thai kam kut tang ha ka ba shong tang namar ba ka kentin shong thai kam mut bangin chu shong them le ai ngi hap le ai wat ha ka sngi shong thai kane ka sngi kam long ka por bangin chu shong kum to hende ka de ka por bangin le ai ru kadika por bangin pen kemen ya ka jing em kadika por ba kasngi ka ba kaban long ya ka ba kai bangin le ha ka jing em jongi ban sngongu ban ken mau ya unong thau ublei ujongi ublei ubla ai hangi ya uplang ya ka ki ding ki si ki lom ki wa bla thau ya ngi ki breu ya unong thao jong baroh ubla ai hangi ya ki ki babha baroh te belai ublei uthao ya ka sngi shong thai shwa ba ki breu kin thai lane shwa ba kin penong pen bun kam ya lade khnang ba ki jing thao jong u kin yo ban ken mau ya u kum unong thao tikawan par sakawe ka jingkeli ublei uthau ya ka sngi shong thai hato ublei uthai om namar ba uthau ya ka sngi shong thai ka ba kran shpang ka jing shong thai ka dei ka jing sa nge ban thau ublei ula sa nge ban thau na ki jing thau baro kam shmut ba uthai kumba ong tien pareng create ublei ula sange no ban create ne ben ban thau hendrai umpat sange ban recreate ban yai beteng ya ka jing trekam jong u ublei shem thai hendrai uyai beteng ya ka jing trekam jong u dei ba usange tre namar udang ya beteng ka jing tre jong u Yohanes kalanong kabasan kad khot kaba khan nyo Yohanes kalanong kabasan kad khot kaba khan nyo ka ong gumno
Handre u Jisu ulaya tu sngap kentien jong Jisu wong kumno ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei wong kumno Jesus Christ ukpa jonga ubah beneng utrei hadu menta kapkot tangkumta handai kumno deu ong ngaru ngatrei ublei ju shong thaj uyai trei handai uthau pat ya kasngi shong thaj te ka ei pat kane ka jing trei ka ba ujisu ukren kolosai klanong ka ba ningkong kad khot ka ba khan nhau kolosai klanong ka ba ningkong kad khot ka ba khan nhau bat ulong menshua ki ei baro bat ha u ki ei baro ki yai ne lang ha u ki ei baro ki yai ne lang kadai kan ne kan ka jing trei jong ublei klem ka jing trei klem ka jing beteng jing trei jong ublei ngim la ban em wat tang shi second ru kaperthei kan long klumar handai dei namar ba ublei udang beteng ka jing trei jong u baroh ki yai bet ki yai ne scam isayal nong ba sau pau kat khot ka ba ar pupra ka ong kumno mam sham la tip mam sham la yo sngo ublei bam jukut utrai unong thau ya ki bakut ka perthai sngo luwat lemne juthai ki i ka jing pule nang lyngba ki isaya tonong ka ba sau phot khot ba ar pupra ka ong kumno ublei jus ngol luat ublei juthai te kawan par ka jing keli hab lada ublei juthai te manu bathai manga mapi mangi kibreu te kawan par ka jing keli ka bangi don ka jing keli menne haba ublei thai te balai pade uthau ya ka sngi shong thai uthau ya kasngi shong thai namar ublei utip bangi ki jing thau jong u ngin sa thai ki jingwat jing tip ki pen i ba ka jing yo thia kaduna ha ki breu ba menta kat kum ka jingwat benia jong ki rewat benia ka jing yo thia kaduna ha ki breu ba menta tong jing duna thia harot bangin wanra sha ka jing bun ka jing yo thia wat lada om duna thia ru kibre bun sin ki thia palat ya ka jing don kam jong ki thia palat ya ka baki ki don kam ban thia te ka neru ka pen telot ka pen swai ya ubreu lada ngi duna ka jing yo thia ka pen telot ka pen swai yang ngi lada ngi thia palat put palat ya ka bangi ngi don kam ru ka pen telot ka pen swai yang ngi tengini ban le kum no le ban thia kat kum kapor kan mau menengi kren pang kapor teng ka jing thia ru kare ban ya iran kat bat kapor thia kat kum kapor khiru kat kum kapor donap nang jongi kibam jule ai ru ngis ngo thaj ndai yiso thaj khem le ai ru kum ba ong tin phareng nga yo i hakawe na kijing tho ka ong I am so tired even my tiredness is tired ngalas ngo thaj palat war ka jing thaj jongaru kelas ngo thaj bo nangi baro ngi long kumne ngi thaj palat handrai ngim kwa ban shim ya kapor ban shong thaj Marcos lanong bahanreo kat khot ka balai phuai tin jong blai kong gumno ula ong te haki ka bamut u Jisu to ale mapi hi kerpang syari klau bat shong thaj khndiat nabadon sibon ki bayawan ya leru kat bakim kloishu wat ban bam ru u Jisu u khot ya kisenran jong u wan shim ya ka jing shong thaj
Ublay ubatau yang ngi utip bangi ngidon kam ya ka jing ja thai kamet. Ngidon kam ya ka jing ja thai kamet. Te kam semut ba tang bangila song thai ka sngi ba nyau ka ba ublay ulatau kam semut ba ki wei pat kisngi hnreu sngi ngim don kam ya ka jing song thai em. Tengin pule biang Marcos hnreu ki khot balai puai ka ong kumno. Ujisu ong kumnoi ki senran ale mapi khendiat syari klau ngin ya song thaj nang ta kawai de ka badon kam ba ka bangin sautu kalong ka ai de ong kat ba nababun kia wan ya lej ro da ka jingbon kam kat ba kim kloi shu wat ban bam ro kam semut batang ba ngila song thaj ka sngi sabaton hnreu sngi ngim don kam ya ka jing song thaj ngidon kam ya ka jing song thaj uji suong wat ban bam ro kibre kim bam shu ublay kwa ya kata ukwa ya ngi bangin yo ya kamet kaphat ka babha ya ka jingko jingkhia ka babha kumjoro jingmut jing perkhat ki babha larang ibun kam palat ka jingtre jingta ka pentlot pensuai ngi ngidon kam ka jing song thai larang ngi krekot palat khamtam kito ki pule ki badang pule ladai high school ne college university sukumju lara phi penlut por palat ha ke jing pule ka pentlot ka penswai ka jingmut ci perkhat ide ban shim ya ka por ban penjat thai ya baroh ki benta jong kamet ublai ukwa ya kata de namar kata kadau thau khnang ya ka sngi song thai na kadau jong ki breu bakin yo ban song thai na ka jing tlot jing swai jong ki tungin ya phai sa ka sngi ba ar menta ka sngi ba ar ka kren chipang yamare thli hoi habang imare ngi mare thli amdei khamtam kito kiba mare haki race for sports nginom rai bat mare amdei ka pen khia yangi te ke jingmot jong kene ka yamare thli pade ong ne ba ka badu thia thaj namar ka jing tre kam than ya kamet ka phat kalong ka jing shisha yangi ubreu handrai ka ba kham shu kalong badon ki por ki bangi sngo bangi mare bat ka jing thali ka jing em jongi ngisngo ba habang ila ngi le ki bangi ngi don kam ngisngo bangi dang long thali ti habangi du thia kawai bat ngisngo thali kawai kanang pentlot shu yangi kawan raru ya ka jing sngo du jing kermen hato pi jumat ya kene ka jing yasem ngangai don na pedang jongi ki balamat ya kene ka jing yasem teng habang sngo jing du lat habang sngo thali ka jing im jongi kidon ki bajuang le le kene ka tai khanang bakin klet no ya ka jing sngo jong pi tataru kayarap henry kamla banyarap hadu bakut balai hadin ba pilale ki baroh pila song thaj kawan phai pat katu ka jing sngo thli te dei namar kane ka daw bun ki bre ki le ki ne ki tai ki bam ki ne ki tai ki le ki ne ka tai ban pensosi Ialade wat ki para bre wat you bleiru tang ban like na ka jing sngo thli ngin nom la ban weng ka jing thali daladehi wan show chris piniyo ya ka jing ja thaj ka ba shisha u baruk unong tho jong u jermaya u ladon ya kane ka jiu ka jing sngo thali ha ka jing im jung u ula sngo klumar ula ut ula yam ru namarah bakhat do ka Jerusalem kan sisha penjot haswa banjia ka jing jenjar jong ka jing penjot ka nongba da ka Babylon ubaruk ula umsuk mensim ula sngo thli ula yam henry ka epat ka bajia kane ka jing ur ka jing yam jong ubaruk kamdai ka ba usipun pau shabar henry kadon kadau ba usngau du jing kermen bat sngo jrem ka mensim jong u te ublai ula jubab kumno ya ubaruk
beliau la jubab kuno ngila ban syam na Jeremia la nong basau pusan kat khot ka basau batsan ka ong kumne men ong ha u kumne wang utrai ha khmi ya kata ka bangla te ngan pentuan no khot den mar kane ka da ubaruk usngau thli ka jing em usngau si te ka basan ka ong kumno te me wa dike ki bakhra na ka banta Ialade wat hendai ngan pelaj pat ya ka jing em jong me ko baruk ka jing jubab ublei ka penpau ba kumno kadon ka jing sngo pang kumno kadon ka jing sngo si ka bakhrau ka bawan hau baruk te wat ublei ru usngo si usngo thli ka man sem ha pet ya ka Jerusalem hendai kwa pat ban pendu kwa pat ban sange na ka jing penjot ya ka Jerusalem namar ka ban dia namar ka jing hele persya jong kayu blai pi ki bere Jerusalem ki le persya yu blai baruk pat kawan ka jing thali ha na ka daw jong ki kala ban dia ra ka jing im jongi na ka daw jong ki wei ngiru ngi jus ngo thali kala ban dia ru ba ngiru ngi julong ka daw ba ki wei kin ngo thali ka jing im jong ki kumang la ong mane kane kamde ka jing kwa jong blai ban ba ka Jerusalem kan jodno handai namar ba ka le persya yo blai tarangi phai sha Lukas kalano ba khat khandai kan khot ka ba sau puai ka ong kumno te kat ba ula poi hajan haba ula khme ya ka shnong ulayam na ka benta jongka Jisu haba ula khme ilaki khmat sha ka Jerusalem lele ayu ulayam na kabenta jongka ulayam nomor bakale pesya ya wat nadu kipor jong ubaruk ublei usngusi nak daw ka Jerusalem wadah kipor ba ujisu imang ne asla perthairu usngusi nak daw ka Jerusalem kaya ile persya ublei nadu kipor barem kat khot ka ba saupuar ka ong kumno Lukas khat khandai saupuar alada phalatep lupa mapharu shisha ha kane ka sngi ya ki e ro ki badai ya ka jingsuk jongpha henrei menta labu re yaki na ki khmat jongpha ong kumno ka jingsuk ka de banwan sha ka Jerusalem henrei labu re no ya ka jingsuk na ka Jerusalem ka jingkran jong Jisu kumaki po jong baruk ka Jerusalem kalong kumjo dai na mar kata ka jingsuk ka ja kawan ka jing thli ken wala ki bun kam kat no ro Jeremia saw pusan kar ka basawat san ka kren chapang kane ngilap de pule menne te kalaji ayu pade hanrai don ka jingshai pat ha ka bakut ka jingkren jong ublei baruk pi me war khuslai wanam wat ngan penle bhaya me men yai beteng ka jing im jong me wanam khuslai ka don ka e ka jingshai ha ka bakut jong ka jing im jong ubaruk namar ubaruk yai ne ublei un pensa ya ka jing im ubaruk wat hapdeng ka jing penjot bar ka jing du pendu no ladang nga mapi ngi IT ya ka jing im jongi shaublai ban om yele persya ya ukum ba ka Jerusalem kum ba Jerusalem kale wat ladang i thli ka jing im ru ka jing suk kanom jingai nangi ublai unam bu re ya ka jing suk nangi ublai unam bu re ya ka jing dap angi na ka jing thli kane ngi laban yes muthu na ka sngi ka ba te mentang nya phai sha ka sngi ka balai ka jingshong thai ha ka testament barem ka jingshong thai ha ka testament barem baroh nangi da shishangi don kam nya ka jingshong thai don weru balam no ngam don kam nya ka jingshong thai
baroh nangi ngidon kam yang jing shong thai den amar kata kadau ya ka kentien jing shong thai la penun kam wat hak kentien jing ublei baroh kawai wat lada ublei uthau yang ngi bangin trei ngi deiru ban sim ya kapor ban sange trei ban shong thai ka testament barem ki Hebrew ka penun kam ya ka kentien jing shong thai ka penun kam ya ka kentien Shabbat ban sange trei ban shong thai ban sim shuti nang ta ka jing shong thai ublei ha ka sngi bah nyau ka sabaton jong ka hukum ka basau la penun kam da ka kentien nuak larangi penkela syaktin pareng nuak kawan syaktin baong to settle down ane to remain larangi penwan syaktin khasi ngila banong kajing shong thai lan ngila banong kajing pen aram Ialade kajing shong aram ngidon kam kajing shong thai ublei uthau khnang yangi kajing shong thai wala lo thau yangi ru bangin trei shong thai trei ar samwel nong ka bahnyau kat khot ka bakhat ar ka ong kumno habala pen kutno ya kisngi jong me bat ba melayo thia no bar ki kpa jong me ngan peniyang ya usma jong me hadien jong me uban mi no na ka kpo jong me bat ngan pen scam ya ka jinglong skiem jong u te hangne u ka krench phang ka jingyap no la pensiong nong rem la pensiong nong rem ya ka jing shong thai da ka jing mut jong ka jing yap u debet kisni jong ukin sakut no te ka tien jong blai ka penkut da ka boong ka jing shong thai kane kan khot ka pen paru ya ka kentien ka boong syakap ka bamut ban dem ban thia haba kibre ki yap kim yeng kim shong nrai ki dem ki thia te ka jing yap kalong kanong shun jong ubreu bakrau tam bat langi yam kanor ngide ban so thu ba ka jing yap ka dei tang ka jing shong thai tang ka jing thia thai te balai kalong ka jing tengan ban te ba menta hi sipor ki ba ek ba thon ki palok porjor jongi ki balik no da ka jing yap kalong tang ka jing thia balai kalong ka jing tengan yangi haba ubri uthia udon ka jingkermen balai syai kasngi un sakhi pat haba ubreu lene haba ka breu ki thia yap ha uji sukris ka don ka jingkermen bakin sakhi pat na ka ba yap syaka jing im pat ka jing im ka ba thmai kane ngi shem haki testament kaba rem chpang ka jing shong thai angini pe chakasngi ka basau ka kren chpang ka jing shong thai haka testament bathmai ka jing shong thai haka testament bathmai meneng la de pe ya kasngi shong thai haka testament barem mentapat ngia phai ka testament bathmai tung ngia pe ka kren kumno chpang ka jing shong thai haka ne ka testament karon ka kentien ka baong anapau ka kentien anapau ka bamut shong thai baju penan kambun sen haka testament bathmai kamut ban shong thai ban pen thmai ban pen jem ya kane ka kentien la penan kam da ujisu ha Matthews krenong ka bakhat wei kat khot ka bar phopra long kumno Matthews khat wei kat khot ka bar phopra to wan hanga phi baroh ki bathat ki bakhia ka jingket tengan penjem ya phi to wan hanga ong ublei phi baroh ki bakhia ka jingket ki bathat ngan penjem ya phi kala ban mut ru ya ka jing shong thai kamet baroh nangi ngi thai kai ka jingket bakhia bangang bat maphi ngi don hadote ka jingket khia ka pop wan so christ hato ka de ka jingket khia jong ka jingtra jingta jungi baman la kasngi wan so christ
hato kadai ka jingkit bakia jong ka jing mut jing perkhat jongi wan cho Christ un ai ka jing ja thai ba jem jai hesicha so kadai koi pat kentien ka bamut ka jing shong thai ka bata ya ka jing shong thai sabaton jong ki senran u Jisu ha kapor ba uthia ha jingtep te ha ka testament ka bathmai ngiyo i ba ka jing shong thai ka thau ya ka jing penja thai ka met ka phat jongi but but kumjuru ka jing sumar sabaton u Chris wong kumno ale mapi ngina da pule menne kerpang syari klau bat shong thai khndiat kam dai ka jing khot so bha ngi de ban so thu handai ka dai ka hukum u ble hukum yang aya pi bangin sim ya kapor ban shong thai om ban tre palat namar kalong ka jing pen sitom ya kamet ka phat jongi kalong ka jing pen sitom ya ka jing mut jing perkhat jongi rukum ju to ble hukum ong shong thai wat tre palat pot ki senran jong Jesus Christ ki dang shiwan phai na ka kam mission ka ba Jisu pha ar ngut bat haba kilawan phai ki dab da jing sngo kmen ban ya thu ya ka jing ya shem jong ki hau Jesus Christ handre Jisu pa ong kumno shong thai shwa pen sange shwa ya ka jing bon kam jong pi u Jisu pen kan mau hanga hapi bangi don kam ban sumar ya ka met ka phat jongi ya ka jingkot jingkhia jongi ya ka jingmut jing perkhat jongi da ka babu ya ka por jong ka jing shong thai ha ka testament bat mang yo i u Jisu u hukum yangi bangim dei ban tre palat klem ka jing shong thai namar kala ban kta ya ka met ka phat jongi ya ka jingkot jingkhia jongi wat ya ka jingmut jing perkhat jongi rukum ju nya phai sa kasngi basan unong ya wer bam don jing shong thai unong ya wer bam don jing shong thai hato phila jupoi jing ya wer shane satai na thrai em om don mono ro ba ju ya wer kle stang ladang i don ka jing duna hang ne hang tai stang lada ngi bu a ngi ya wer shane satai ndai henrei nginom ya wer klumar klem da don kini kidaw Genesis kalanong basau kad khot ka baningkong hadu kad khot ka bakhat ar ka kran sipang ukan ba upoi sa ka jing ya wer ka ei ka ba penlong ya ukan unong ya wer ba klem jing shong thai hapertai Genesis kalanong ka basau kad khot ka baningkong hadu ka bakhat ar nginom pule lut yaki henrengi step pat ka jing thu khana ka kran sipang ka ei u abel u para jong ukan bat ukan kilaya ai ngu sha ublei da ka jing knya henrei ublei ula kentat yau kan bat ya ka jing knya jong u ula pdiangsngewbha yau abel bat ya ka jing knya jong u ukan sham le ai da ka jing khoj men sim ule ai da ka jing khnyum da ka jing bam ngej te haba la yo i ba u ble ula preng subai ka jing kenya jong u para jong u ula sngo bitar lep hadu ba unda shim ya ka sin jam ban peniyap ya lau para u ble shan la pedang yo kai la ni ka jing kenya jong u ka jing ai jong u kampan pa ya ka jing sngo si ya ki pop jong u ngide ban so thu ngide ban kan mau ba ka jing knya ai ngu thang show blei ka dei da kimrat u abel ula ai jing knya da khon lang brot u kan por lai gnu da kiso da jing thung jong u abel ula ai da ka jing knya ka ba dei om ukan namar babalai ukhun lang brot u yang pli ka jing yap ka jing place nam jong ukhun lang brot ka yang pli ya ka jing yap ka jing place nam u Jesus Christ u balong ukhun lang brot jong u blai u
Abel open place nam ya ukulang brot. Ukain pada open place nam ya ubriu balong parajong uhi Abel. Dai namar kane ka daw kala penlong ya ukain ban yai wir. Ula tim Ialade ru. O ublay ula tim yang aila ngan yai chene satai mano balap yang on penduk jaj yang ukan ujit ban le ya ke ai da kamon jong uhi om na kamon jong ublay haba ublay ong ba ukan ulong unong ya wer ha ka prathei kamot ba ublay ula thau yo uban long kumta henry kane ka jing jia ka jia namar ka jing le pop jong u persha ya ublay haba syam ya ka jing ja thaj ha ublay ukan ha ban le kumno uha banyai wir klem ka jingshong thai hangno ba ulai nom yo thai nom yo jing ja thai nganong telanang gi pule biang na Genesis kalanong ka basau khat reu hadu khat nyau ka kren shapang ukan ba ka jing yai wir tungin pule na kat khot ka ba khat sau Genesis kanong kabasau kad khot kabakat sau ka ong kumno ka jingkran jong kan ong hakmi mela beno yanga ha kane ka sngi na khmat kane ka khndo bat na ka khmat jong meru on bu re yanga ngan long ru unong ya wer bat unong phet yap ha ka pathai kan jeru bajar ubayo syam yanga un penyap no yanga na ka jingkran ukan ngi yo I ba don ki weru ki breu ki ba im hangta hak to ki por om dei tang ma u bat ki kimi ki pa jong wa damat ke im ki don pat ki we ki breu to ki por namar haba ukan ukran mano ba syam yang kim penyap yang te kal ni so thu ba om dei u adam bat ke im kimi ki pa jong u ban penyap ya u kemo kim penyap u khun la jong kala ban long hadin bun sdem kajing penyap jong ukanyu Abel kalong hapdeng bun snem bat adam bat ke im ki don khun da kiwe pat rukumju te kine ki don khun ki don kti dan persa nang ya roy tengide ban ken mauru bah tu ki por ki bide ki kham im slam om ku mangi menta prapa onyo pola kut ayap te kidon pat kiwe pat kibriu den ma kane kapenlang yu kain uban krenik nik kentien kajing tho hangne ka ong habangi persyang ban phet no blay ni pisa men sem ni persyang ban pendap ya kajing trang ya kajing ai baken jablay da kitiar kitar kijing ya dai paralog ne da ka bapen bun kam Ialade ngakok ban ya kene ka jing tho ka ba haneng habangi persyang ban phet no blay ngi pisa men sem u Ramakrishna u ong u blay u don habaro kibriu Henry kibriu kim don ha u blay dei namar kata kadaw ki jinjar u blay u don habaro kibriu Henry baroh kibriu kim don ho blay den man kata kadaw kibriu ki jenjar habangi persyang ban phet no blay ngi pisa man sem ngi ja ka jing sup ngi ja ka jing dap wan tang ka jing theli tang ka jing jenjar to ngi nom phet no blay ngi la ban phet no blay lyngba ki tien ki bangi kren lyngba ki jing pej ki bangi ngi pej lyngba ki jing pule ki bangi ngi pule lyngba ki jing sngap ki bangi ngi sngap lyngba ki jing le ki bangi ngi le kine ki pen jingai ngi nau blay ka jing kali ka wan ki jing le ki jing pe ki jing pule ki jing sngap ki bangi ngi jule ki bon lam ngi jingai nau blay kane ka long ka jing kali ka bangi ngi ha ban jubab Ialade na mangi so thu yala ka jong ka jing im wan show blay un ai hangi ka jing dap ka jing suk ka jing jathaj
kaba shisha kaba jem jai ngin pha sha kasni pen kre la poi sha ka bakut kasni pen kre ka kren ka ong kumne ka jing tho hang ne ka ong kat kum ka jing sngo thu jong ki rabai ka jing le ka jing ngej niam ka pau ha ka jing bun kam kisania ha ki jing le ba pau shabar ban pen pau ya ki ba ki long kham ru blei ban ya ki wei kumta kla pen khlat Ialade na blei bat ki pen scam ha ka jing sngo biang halade ka jing ngej jong ki rabi men shwa le ya ka kam pen pau shabara ka jing bha jong phi jonga bangi kham bha kham khrau ban ya ki wei ubleu pdiangsngewbha yangi hendrei em ngiron kam ban troy ka kam ka ba ublei u ai hangi ngiron kam ban troy ka kam jong ublei hendrei ngim dei par ban klet ba haka jing bun kam jong ngi wat haka kam jong ublei ru ngi shim no ya kapor ban ya slok bat ublei utrai jong ka kam jong u trai ya ka kam jong u om lei lei hendai kadon ka jing ma pat habangi penlut po tang haka kam jong u om bat u tong nya phai shakat khot kan mau pat ka ba ong kum no ka man sem jonga ka sngo kan mau ho oj ka trang ya ki phlau jong trai ka do not jonga bat ka do jonga ki ya ka ang ya ublei ba im kentin ka sngo tinat shisha hato ngajukan mau ya ublei hato ngatrang shisha na do man sem ya ka phlau jong blei la ni ya ublei hato ka do not jonga ba ka do jonga ki ya ka ang ya ublei ba im ba thau yang ni bangin yo ka jing shong that ka ba shisha hato ngidon ka jing trang kum u debit lada em ka jing jat haj bakan jaman sem wat ka jing jat haj bakan ja do ru kan om don IT lot ya ka jing trekam jong phi jonga shoblei ngire ban IT lot ya ki kam ki jam jong i shau blei lada dei ka kam ha lom hawa lada dei ka kam shaleng kha ne sha school ne sha office ne kam la jong la ne wat ka kam jong ublei ru IT lot baroh ya ki jing trekam sha ublei bat ngini yo ya ka jing jat haj ka ba shisha how Christ amen nakaliang ka balang ikwa ban ai kublei isa ya ka class ka ba pilaya sam shangi ya ka ne ka step ngingit scam babaro nangi ngilayo shibun ka jihi kai ka ba shai ba kumnu ngin im haka im lang sa lang da ka bayad ru rungkat ba ublei sar ngi duai ba pinyo ekamet ku bokot bikia kat ba pidang trey haka school Siang Valley Academy Kabadan ha Arunachal Pradesh ba ublei un yai beteng bandan kalang bat pi kamtam kat ba pidang beteng ban yalap ya ka ktin ka jong ublei na kawai ka posh kawai pat bat kat ba pinlong kum missionary haka jaka ka ba pidan ha Arunachal Pradesh te ban penwai pa ya ka sab school class ka jongi in pai pa ka number jungrai ka ba sanspa lai ban hadin kene ka jingrai ngin ongi Mrs Mondari yangap ban ai ngi ya ka jingdwai penwai Raya roya
penwai no eka sabas school jingi tingi pandemic kli jing duai ku pa jingi ba baneng kat bangi penkut eka program sabas school jingi ngi kwa ban ai ngu yemi ublei shibun atra ya kapor kaba mela ai hangi mangin yo ya kalat mansngap ya ka program sabas school lyngba shakri jungmi bat ni la ru panshim ya karai to ai ba min ku ngi baroh ki basngap halaki jong ki ying bat ki jaka bat to dang ye ku bat pentai yengi de kaktin ka jong mi hakine ki kenta ki badang to ai ban ka jingshakri ka jongi hakane ka sngi ka bakentang khut ka jong mi kan long ka basai so bat na ka banta ka burom ka jong mi kurkhu ye isar sambor so khalat iba yalam yengi ya ka class bat kumju ru i pastor i Shylla iban sai shim ya ka khubor na ka banta ka tin ka jong mi ha ka jingya seng ka ba a ha ka por mangi laja lenti ngewbha ban yarap yengi mangi nuan phai miangi shami kalenti ka jingsuk ka jing kamen ka jing in bat kham tam mangi nuan phai shami ha ka teng jisu ngi duai amen. Ni ai kublei pi baroh ki ba ya shakri lang bat ni ha ka program sabut school tem ta ka sabut school class ko jungi kalawai te ha ka ne ka por ban beteng ya ka jingshakri jongi bat ban sedang ru ya ka jeseng ka ba arsin ka jongi ni nga khod e Mrs. F Karpran bat e Miss Joyful nong bri lam ni ha ka jingruai Sahisin bani pdiangsngewbha piwe sa kajeseng ba tongin phai sa number jingroi lines pa halfway o teng ki serniu kitab
ku Jisu unang siuspa. Tungin hiat wai. Ublei wo kupa jingshukor penai. Ngai ngo yame ko try kumu shakri warit ujong me. Ngai kerpat yo mensema ko ujong me. Uban yarap uban pensyait bor. Wad uban yalam hakani kapor. Kerku yang bat pendon kam yang bat yangi baroh kiba pej ya kani ka kubor. Bahkan long gajing kerku ko kupa ka buram bat gajingo kalong yame batang yame hi. Haga kertengu Jisu ngadwai. Amen. Kublai sebetul ni pi baroh, hakerteng jong Jesus Christ belong nong penim bat nong sis pa jong pi bat jonga. Ni kwa ban ai ngu yo blai, bolo ai ngi kene kalat bangine shakri kat badu lyngba kene ka online worship service jong kabalang jongi hangne hanong po. Ngakwa ban ai kublai, yai Mrs. F. Carpran badi Miss Joyful Nongbri ki balaya lam yangi ye ke jingruai ke jingirwai ke bapen kre ye ke dok nur ke jongi bangin pediang ye khubor jong blai hakane kapor. Tengah
duai bo blei unyai kerkhui phi baroh arngon kar ba phidang pteng bang krishan ni kam jong blei ne koi kapor shkoi pan la de kano kano ko benta la de ke jing police dang la de ke jing duai la de ke jing ruai u blei utim ba phitrei na do ko do not ke jong phi ke jing don ke jong phi kalong jing kerkhu ha ka balang ke jongi ngi duai bo blei ni ai pteng ban pidon kam mi phi ha ke ne ki sngi ki por ki badang wan ru kum jo te ke ne por ngai simru I ke ne kalat ne ke liang ka balang ban pdiangsngewbha phi baroh ki khot balang bade jong ka balang jongi hangni henong po la phi don ne ki no ki jaka ha ki no ki yeng ngi pdiangsngewbha phi baroh sikene ke jingshakri jongi si sen biang le de pat na pedeng la don pada pedeng jong phi ki bade na ki wei ki jaka la de ni ki than jaintia la de ni phi de na nongstoin la phi de na shillong la phi de na pedeng shikap la sora ni shimi ke ne kalat ban pdiangsngewbha phi kublai shibun ba phila ya shakri rin kat ban ni na ko wei ka tayo shikoi pan bat ngam arteten ba oblei un pindon kam yo shakri jong bat ngam arteten phin yo ye ka jing krkhu ye ka jing bam ka jing long ba kanjam sem no shakri jong blei tel don bat apdeng jong phi ka ba shakri ringkat ban ni ka sen ka ban ngong kumta ka sngi ni pdiangsngewbha phi baroh ka jingshakri jong phi menta ka sngi bat ni kam de ka ba shujiar khat hadre de u jisu ba pham sem ba khojong ba ni yalam yapi baphin ye shakri ringkat bat ni ha ka ne ka por tongin duai ba blame pindon kam yo shakri jong to phin duai ro do not ki jong phi bong atrai pindon kam yo shakri jong me ba ai ka ne jing shakri jong I ha ka ne ka por kan long ka jing toy nam ta jong I wei pi wei te ka ne ka por ban ya chikmat tongin e phai she ka jing ruai sedang ka number ka ba phra ka bong utrai us em jonga ngalong jong melong tin rai ka jing bha jing ker khut toy klem kon melong tin rai ka jing bha jingker kho toy klem kon hadin kene jing ruai kerpad ye Mrs F kerpran seisen biang ban ai yengi ke jing police dang bad ya ke jing duai sedang nga kerpad ru ye ki bakin wan shkman ban ye lam ye kene jing ruai ya ke jing police dang tongin phai ki kalatia Hynniewtylli wat sha bo Jingshukor ya phi on shukor ya ublei namar ya ke ru bo ubri ubet ya katahi un yo odru tongin pendem ki kli ek jing duai buk pa jungi ba beneng long khoi kerteng jongi wan ki ma jongi long kamon jongi khamde ko ba beneng iwan khmat jongi ha kani sini bu khoi ba khantang jongi ban ai ki chingu ba kaburam shani mar bi long ublei long bu long thau jongi long pen im long pen ne pen sa ki jing im jongi hadu kani khleman ngai kaburam ba ki chingu shami na mar dei tang ba mi ba dei ban yo ki chingi ro
Ngu imi na benta jingkar ku baroh na the ke jing im jangi kabam gadi jing ko jing khia ba ki wi jing don kam kini baroh gadi ke jing bahasbun jongmi yangi bangi long gi ba bha ba bidor hindai nama ba mi I yangi idwai men isne yangi kinum pom ka bangi khot kar pa de ka teng jongmi ilong ki batlot ki baduna ngi don kami ke jing yarap jongmi don kami uben sim jongmi ban shongsa hangi ban yalam nanti yangi ban hikai yangi kadang ban ila ban im ke jing im kan kum kamon jongmi daladi ngimla tu yarap ingi ban isin yangi tarai idwai no mentai ki pangi bastom ki bun ki beri bi kendo ki jing hakani kapor idwai men isin ki kamta mi pangi bastom ki bai yo kani ka khlam men isin ki men keneri khti ba khlan bor jongmi ban ban weng no ki jing stom na kamet jongki to ai ba on ban khaw ke kharteng jongmi nang ba ke jing im jongki haba ki la yo ki jing kon idwai ba men karku yangi kat bangi mani yami hakani kasi wala ngi dami ki chaka ba peru hinrei ngi ya sno lang ya tili lang lyngba kani karukom mani jangi ni aingu yami mem simla ino yangi ni dwai mani don kat ba ni tip ki singi por ki ba khmat ki long ki ba kham ni ra dwai mani rap yangi ngin pem khlanya ke jingai ke jingshania hami kanang ba anda kisni ki jenja ki wan ngin yeng scam nginom kulon nginom shapting hinrei yeng scam hami doi men kerku ni dekat balang ki para bangai baroh tu yarap ingi nang ke jing imaman ke sni jangi kalong ke sakhi ke im shaki breu ban saudang jangi kerku ingi menta ngisap ke ketin ke jongmi non kami jingshakri jongmi kang mak bangin yo snow kan yarap ingi bangin he ngin san ha ke jing im makan jaman sim kerku ki beduk ki batangan ki ba syam lanot dan isin ki ru kunju terus ni jikar kerpat jongi ba kini paningu idam makarten jisu amen Kublai shibon ya Mrs. F. Carpran bala ai ngi ke jing police dang bari ke jing device dang la de pidon menta ha ke ying mani le si don pedeng jongpi ka ka balang pila don kum gini envelope but pila tho le si kerteng bari katarik badi ba pila tho ik jing show but ke wei ne ka ba shipo but ke wei ke jing show jing kendo le ne ke jing show jing ai ngo but ke wei de Henry menta phim le yo ik ne ka lat ban le kumta na mar bangi kendo ik ne ke jing khangdam Henry to ai but ke ne ke jing khangdam kam day ban pendo bor pi ba phini ai pteng ban krishan ye kam go jomble la da pidon hakino kino ki ying kisam go jom piru siobha ban play you could all know jompi but pin pai you could jingle show but you go away the bush po but you wake jingle show she kam ka jomble kuble shi bon ro ba phila krishan ye kam ka jomble hakine ki sngi ki por ki bala dem ba lyngba ka jing krishan ka jompi ka kting ka jomble kong hamala ki nong balai khot ka ba shipo kong walam ni ki ba shipo barosh ka yeng ka jingle show knam ba ka long ka jing bam ha ka yeng jong try lyngba ka jing khu jomble ye pi ba lyngba ka jing pha ki jompi shi kting jombe kalaban yach kman kalaban pinsapreng ye gospel ka jong o shikaprthei baroh hi kawai te kani ka por kat bangi nang lum ye kani ka jingkan show phi ki badan hala ki jong yeng ki sem rukum jo ba phini le ikata ba phini lum ye ka jingkan show nga karpar ro Mrs. Davy blaban wansh kaman ban ai ngi jingruai ba karpang bad hadin kita ngan yalam ye ka jingduai namta ka jingkan show I got a call from an old friend. We laughed about how we had changed, but I could tell things weren't going as well as he claimed.
tongin pedem kle bat nginduai Ablay ko pa jungi bab neng ni kwa banay ngo email blay na marba mila don kalem bat ni hakane katayo baroh shtiyo Henry hap deng kataro try don na pedeng ki khon ki jong me ki khot balang jungi hang ne hanong po kum kalong yeng jongi Mrs. S. Whitley, Mr. J. Dip Whitley, but kalong yeng long sem jong ki baroh shiyeng but Mr. G2 Whitley but yeah Mrs. B. Whitley Kiba don bhai kemet ke pokoi bekhia manta a try ngiduai ba meu blay men kirkhui ki men ai bor men ai men sem ki khnam bakin yo ye kemet ke pokoi bekhia bapura kilong ki khon ki jong me bakrashan shit rehem namta ka kam ga jong me a try hapor ba midon hakane isla per thai bon ki breu ba pang bistom ba yap shiliang ki bam yo i la ki khamat ki bam la ban ya ja try Henry mila ban pun khia ye ki ta try am don kata ka jingpang hakane ka sla per thai ba meu blay mem la ban pun khia na marngi shakri yo jo blay ba minin ban manta hado ki bom jikuru a try te ka ne ka por le don na pedeng ki khot balang ki bam don bhai ka met ka bakoi bakhia hakrteng jo me Jesus Christ ni duai ba min I know iki kamet ka bakoi bakhia a try khnam bakila ban yai pteng yi kam jong ki khnam bakila ban yai pteng ban krishan ye ka yeng ka sem ga jong ki kirkhu le don na pedeng jo ki ba don hospital a try kirkhu gi da wai de shin kirkhu gi nurse ki doctor ki ba krishan ye ki a try Henry de me bangi don kam Kambon sha bani kita ke baroh ho ngi don kam gi da wai de shin ho ngi don kam ki mas ho ngi don kam ye ki sanitizer Henry a try ngi don kam kham tam ya meu blay ba min ya da ba min don kan lem ban ngi ta try hakani ka por nga dwai shikan ten nam ta kani ka jingkan show a try ba meu blay min ya kirkhu ye kan ne ki jing ai ki jongi lengba jing kirkhu jong me kan try ngi la ban bin pai khindiat chikam ki jong me Kerkhu ya baroh ki khon jong me ki balapin phai ye ko we ni ka bash pho ye ka jingan show ka ne clip man ni duai meu blame pin da pin biang ka jindon kam ju ki ne ko we ka por chu ko we pan ma pi ki pop jinga tribes ni ne jing duai jungi na mar ni ngong i pan ka teng jong me Jesus Christ o balong nong panim ban non se spa jungi na dom ta hado ka bam ju kur kum chu amen Nakwa banai kublay ay Mrs. Davy Bla ibala ay ngi jingruai ka bakrpang ngi yo ilang ba ka jingshakri jongpi bangi khot e kongkong ba ublay ukurkhui ka yeng ka sem ka jongpi lengba ka jing shit rahem jongpi banruai ublay kurkhui pi badmanta ki khon jongpi kila bot ye ka jinglong jongpi ba ENG bari entom kirum takilong ki khna ka ba shit rahem ban shakri ya ublay tengi duai ba ublay nyai kurkhu ye kalong yeng long sem jong pi kongkong baru yai pteng ban pindon kam ye pi na kisor jingruai namta ko burom jong o hakini kiski ki por ki ban sawan rukum jo tekni ka por ngin poi na skawai per kabenta ke bangi barong ila ab khmi ka taban yos yu ye kten ka jong blay tekni ka por Henry shwa bangin le e kata ngakwa ban pini tho ye pi nong kren jungi hakani clip man le de tang nam ta ki khot balang jungi hangni nong po ngam don kam shu ban pini tho i no mar baro na pi tho bhai i but pi e bha ru i but i ru e bha ye pi tekni ka por inong kren jungi hakani ka shiteng jong kane ka sngi bakatang khoi ka jong blay de pastor Shylla let's see don't bring you uang la slam kam yo snyo shu ye ka sur jong pastor Shylla ai ngo yo blay u ai ngi kane ka lat ba ngi la ban yo snyo ye ba de tang ye ka sur jong u Henry ka sur jong blay ban pindun kam ye pastor Henry Kindian ngan pini thoi inam ta let's see don't pedeng pi ki ba shakri ran kat ban ngi philap ban kli manoi tai pastor Shylla nei ka chnong tenga kwa pini thoi Kindian I pastor Shylla I de na kishnong wa ejer na Jantia Hills District kabad don kishnong hajan umulong but I don armut ki khon we shinrang but we kenthe but I pastor Shylla ila long I church pastor la julong I church pastor hakne ka balang hakjin sha idang deiru I khot balang jong ka balang nong po I hado mentarung te I pastor Shylla ila long I church pastor hangne hado Jerusalem steng but hadin kata ila led its but ila long church pastor hangte but mentapan ila long kumu circle director jongka West Jantia Hills District
Teknik por ngim artetin oblei ula pedon kam ya u syakri jong u hakini sngi por baladem ngim artetin tungin duai ba oblei un pedon kam u hakini kentar kumjo teknik por klem de slam shu nginai no ko por shei pastor Shylla kani de ko por ke jong pi pastor hagabaning kong hagani ka por ngai ngo yoblei kaburam bat ke jingo ngai shoblei ubla kerku bat ubali alam yang ngai la ban ngala ban le ye gani ka kubor gani ka por ban ya lap ye gani ka kubor na kwa ban pdiangsngewbha bat ban ai kublei ya baroh ki prabangai ya ka balang nong po 7-day Adventist mau diang bat baroh ki parlok ki bayapet ya gani ka YouTube channel ha gani ka por chong ga jing ya lap ye ka tien ka jong blei to ha gani ka por ka kubor ka banga ngangam don ke kubor hakani ka por hanrei ngai ngai bau blai udon ke kubor naga benta jongi baroh iwe piwe kiba Jingshukor bat kiba pet yakani ka kubor ka mangani sam hakani ka por ka long syapang ki Hynniewtylli ki Jingshukor Ialade ho ka Bible ka don sibon ke ban keren syapang ka Jingshukor hanrei ki Hynniewtylli ki Jingshukor Ialade habangi ong ka Jingshukor Ialade habangi pulin na ke kitab jong Jeremiah ke kitab jong Jeremiah kalanong ka bakat niyaw ka dekot ka bakandai ka ktien jong play ka ong kumni ka donot ka Jingshukor ban ya ki ay baroh bat ka long ka basniw klem jingkermen u ay ubala ban itho ya ka bat ka dekot ka basiphaw ka ong kumni nga utraing ubayet ya ka donot nga tenju ya ki khalai kat ban ai ha wei pa wei baroh kat ba kum ki lenti jong u kat ba kum ki so ka jingle jong u kata ka ka ktien ka jong blai ka bangi pulih ka ni ka por tangin ya pek menta ya ka benta ka baning kong jong ka Jingshukor ladi ka ba ka Bible ka hikay yangi ayu syapang ka ni ka Jingshukor Ialade ngini ya pek ka benta ka baning kong jong ka Jingshukor Ialade ya lek bat nga ha ka sithi syaki korin ka sithi ka baningkong syaki korin ka lanong ka balai ka dekot ka bakat pra ka ong kumni ka ktien ublai ka ong wan ai wa unu nuru Jingshukor Ialade lada unu nuru hapdeng jong pi utharai Ialade ba ulong ubastat hakani ka perthai tu unlong ubabit knang ba unyo long ubastat ka Bible ko ong yangi hangani ka ktien ublay kong wat ai ba unuru Jingshukor Ialade kumno ka Jingshukor Ialade kong lada unuru hapdeng jong pi utharai ba ulong ubastat hakani ka perthai tu unlong ubabit kanang ba unlong ubastat kamot ayu kata ka jing ong jong ka ktien ublay habangi pai siya ka jing start Kajing start ka bangiya keren ha ka ktien ka jong blai kam dei ka jing start jong ka juk menta ka juk science menta kajing start ha ka jing puli dang li ngidai ban kan mau ya ka kitab proverb na ka lanong ka ba kandai lanong ka dekot ka ba sipho ka Bible ka ong ka jing syap tieng yau trai ka long ka jing sedang jong ka jing start kan mau na da manga ma pi ngi don ya ka jing syap tieng yau blai ngi ha ka perthai ka bangi mi ko bom don shu ka jing syap tieng yau blai Andrei la mangabat ma pi ngilong ki kistan ki ba syap tieng yau trai ngilong ki bri kistan hoi ka perthai dala ka jing start kam syam la itho ya ka kam syam la itho yau blai ublai ula ibet bade ka jing ya lap jong ka gospel ka bolong ka jing ibet ban pen im ya ki breu ki bangai hau Jesus Christ bat ya ka gospel ka jong Jesus te dena mar kata ka ktien jong blai kan mau ya kani ka ktien ublai na ka kitab proverb kala nong ka balai ka dekot ka banyo ngini apek kan diat proverb kala nong ka balai ka dekot ka banyo ko ong wat long ubastat halaga jong ka jing nyo tu syap tieng yau trai bat tu kiar na ka basniu wat long ubastat halaga jong ka jing nyo tu syap tieng yau trai bat tu kiar na ka basniu nangta kata ka dei ka benta ka baningkong ka bangiya pek syapang ka Jingshukor Ialade tungin nomlong ki batharai start Ialade ki baroh tungin syania ka jing start ka jong blai namaru blai udai ubah kli tam ubabat
ya ka jing start don uba start kat ublay haga drong haga beneng sya drong haga khandeu sya po ublay udai uba start bat ki baro upan ya kat kum gajing start ka jong u ka baga jabing briu jong ngin nom la ban snu thu ya gajing start ka jong blay to menta ngin ya pek bat ka benta ka baar sya phang gajing syukor Ialade ka benta ka baar jong gajing syukor Ialade ka bangila ban syam haga sithi ka baning kong shigi korin ka lanong ka ban riu ka khot ka ba khandai ka ktien ublay ka ongkum ni phim tip baki bam hok kinom yo ya ka hima ublay te wat sha bon syukor no ya phi ki ba ya kai kan thei lamni ki ba mani blay thala lamni ki ba kelim lamni ki ba rang long kan thei lamni ki ba ya le sang si parashin rang lamni ki ba tu lamni ki ba ikwa lalot lamni ki ba buaj lamni ki ba keren beng lamni ki ba khwan tam kin yo ya ka hima ken ya ka hima ublay ka ktien ublay ka ya tho yangi kum ki ba ye ki jong trai ko wat sha bon syukor no ya phi dagini ki baroh ka bom hok ta ki jingle bom hok ki kita ki don sibun ki bangila pule menta ki jing ya kai kan thei ki jing ya mani blay thala nang ta ki jing ya le si sang parashan rang ki ba lamni ki ba tu ki ba ikwa la lot ki ba bu ai lamni ki ba kren beng lamni ki ba khwan tam kin yo ya ka hima ublay ki ba yai le kap ki ne ki baroh kalong ko kubor ka ba kalong ko kubor ka ba ka ktien jong ublay u khat yangi kum ki kristan bangin mi na ka jingdom sha ka jingchai jong ka gospel ka jong Jesus Christ bat pitip kai ka ba habangi puli ka ni ka kubor kadon ka kubor ka ba hang ni ka ba ka ktien jong blay ka ya thu sha yangi bangim dei kum ki kristan man sha syukor ha kini ki baroh kum ki ba ye ki jong trai han rai ka ba sngo tanat pat ha ka ni ka khot ka ba buat ka de khot ka ba ship khat wei ka ya thu yangi ya ka jingjia ha ka balang ha korin sha phang ki ba nge ki ba don ha korin ka de khot ka ba khat wei ka ong kum ni kong bat don na phi ki bala julong kum kita han rai la sait ya phi han rai la pan khot ya phi han rai la pan ksan ya phi ha ka kerteng u jisu Chris u ba utrai bada umun se mu blai jong don ki bana phi kum kita ongu pol ha ki sithi sigi koren hinata ka bangi ya pule don ki ba kum kita ha koren ki ba ha ka menor jong ki ha ga jigim jong ki la julong kum kita ki jingle baman ki la ju im shisin ha ki ba kum kita ki jing kwa brai jong ka do han rai menta na do ba ki lios ngawi ga kubor jong blai ki lios ngawi ga gospel ga jong Jesus Christ ki la kala ka ba mot la pan ksan ya ki la mat ya ki la pan kho ya ki bat ki la long ki jing thau ki ba thamai of Jesus Christ amen ka burom ka long shaw blai bat kum ta kata ka di ka benta ka ba ar kum ki kristan ki ba ye ki jong trai nga kwa ba no ye phi tu ngi nom sha ban syukor yangi dakine ki baroh ka bible ko ong wat sha bon syukor ne phi ngi me ki sngi ki ba khaddo ka ngi ki jing jelai jong ki kam sniu ki kam baman kat banang ya ki ka we ka sngi ka we pat han rei ublai khot yangi bangin long ki bari khot ya ka jing em ki jongi kum ki ba ngai hau blai tangin ya peit menta ka ba lai pat ka benta ka ba lai pat jong ka jing syukor Ialade kata ka bangila ban syam haga sithi ka ba ningkong sha ki korin ka lanong ka ba khatsan ka de khot ka ba lai phu lai ka sithi ka ba ningkong sha ki korin ka sithi ba ningkong sha ki korin ka lanong ka ba khatsan ka de khot ka ba lai phu lai ayu ba ka ktien ublai ka hikai yangi hangne sha phang ka jing syukor Ialade habong ka jing syukor Ialade kamot ba ka jing syukor ba nga syukor gi we hentai ka jing syukor dalade Ialade hi ka ba nga syukor tang ni ka de khot ka ba lai phu lai ka ktien ublai ka ong kum ni ka ni ka de ka benta ka ba lai ka tu wat sha bon syukor no ya phi ki jing ya selok bas niu ki pen put plak ken ya ka akor ba bha ka ktien ublai ka ong yangi wat sha bon syukor no ya phi ki ba kum no ki jing ya selok bas niu ki ba pen put plak ya ka akor ba bha ka kwa ban ong ha ka ni ka por ngi em ha ki sngi
ki bangi i ki jing slok basniu kinang roi bat kinang jelai na kawai kasngis kawai pat han rei ublei ukhot yangi bangi ngimdei bandon bat ban im hakani karukom im na kwa ban ong la don ki prabangai la don ki parlok ki bapet yakani ku kubor pidon ni ka jing slok basniu ya nuri ya nu kan mau kala ka bamut akan ka por ublei ukhot yangi bangin kala ka bamut bangimdei ban ngimdei ban ailat yakani ka jing slok basniu ha jing im ka jongi shimet ngimdei ban ailat ka jing slok basniu ha ki yeng ki sem ki jongi persya iwai pat ngimdei ban ailat ya ka jing slok basniu ha ka balang ha ka snong ka thau bat ha ka jing im ka jongi kong ki kristan ki baman ka sngi ka bible kam kut tang ba ya thu yangi ba ka jing slok basniu ka kut tang ha ka jing slok basniu ka bible ka ong hang ni ka khot ka balai phulai ka pen put plak ken ya ka akor ba bha ka bible ka ya thu yangi ka ong ba ka jing slok basniu ka pen mi yo so jong ka jing pen put kelak pak ka jing pen put plak ya ka akor ba bha ni habang ya nu jor ka akor ba bha ki por ka man shwa bat manta kala ya jingai ba jingai san habang ya nu jor lai phusne man shwa sau phusne mat san phusne man shwa ka akor ba bha ni i kala jandu jandam hagani ka pateng ban reu ka jongi habang i pe ka akor haga jing ya dei sieng sistem ka jing buram ya ukpa ya ka kumi ka ba bible ka hukum ka basan ka jong ka tien ublai ka tu buram ya ukpa bat ya ka kumi ni i bagata hagini gisngi kala nang tulot kala nang do kat banang ya gisngi gi por ten rei kan mau ublai ka tien ublai ka khot yangi bangim dei ban Jingshukor ngimdei ban Jingshukor no hagi bakum kini ki jing selok ki basniu ki ba penput ya ka jing im kristan jongi haga jing ya dei jongi bat ublai bat haga jing ya dei jongi bat ki wei pat kan mau habangi pulien ka kitab proverb kala nong ka ba arpu ar ka dekot ka ba arpu sau bat arpu san to ngini peit lang menta ka tin ublai ka ongkum ni wat penlong ka jing ya lok bat ubriu uba syat bitar bat wat ju lek bat ubriu uba kong yo menang ya kilenti jong u bat ba men yo ka jing riam ya la ka men sim kata ka jing hikai jong ka tien ublai jongi bangi dei ban kiar na ka jing ya long parlok bat ki briu ki ba syat bitar namar bat ki briu uba kong yo ba nginang ya kata kalenti bat ong ka tien ublai kan long ka jing riam ya ka men sim ka jongi kata ka jing hikai jong ka tien ka jong blai to kata ka benta ka balai ngan ngini apait pan menta ya ka benta ka basau syapang ka Jingshukor Ialade ngini apait ya ka khubor na ka tien ka jong blai ka pangila ban syam na ka sithi syaki kalatia ka lanong ka ban riu ka khot ka balai sithi syaki kalatia ka lanong ka ban riu ka khot ka balai kaung kum ni ka benta ka basau ka bangia keren menta syapang ka Jingshukor Ialade ka ong kum ni haga dekot ke balai namar la dau nuru umut ba ulong pleng haba umlong ruem ushukor Ialade ken namar la dau nuru umut ba ulong pleng haba umlong ruem ushukor Ialade ken kamu ayu kata la dau no umut ba ulong pleng haba umlong ruem ushukor no Ialade kapan pai yang bat kapan kan mau yang ya ka ka wei na ka khubor ka jong ka tien ublai ni ha ka kitab jing pan pau ka khubor ka jong ublai ka wan lang bau ublai lang ka wan na ublai ha u khon jong u Jesus Christ nang ta ka le ha u angel na all angel ka wan ha u Yohanes ha ka deulan nong ha po Patmos ba ka khubor ka jong ublai ya ka balang lodi kaya ka wei na ka Jingshukor Ialade ka ba ka balang hang tu ha po lodi kaya ka sngo ba ka long ka balang ka bastat ka balang ka ba biang not na dong sya dong han rei ublai upen i ya ka pop upen i ka jing duna upen i ka jing long lanot khop jong ka ni ka balang tang ini apa ya ki kitab jing pen pau ka lanong ka balai ka dekot ka ba khat nyo ho nganam puli sibon dan puli tang ki benta ki bengedei ban ya keren ha ka ni ka por lai lanong ka kitab jing pen pau
kedekot ke bakat nyo ke kubor jong ke jing sneng ke jong ublay u sneng teng ya ke balang hapok lu di kaya lay u ong bakalong ke basu kriat ru ke ba shit ru kriat ru bat ublay u ong ada kwa dik ba pandalong ke ba peja ru kriat no peja no sendan la palong ke ba shit no balai pan sulong kum ni ke kubor jong ya kan iga balang ko ong naba pa ong nga kabariu bah bat ngala penman spa ti ngamdan ke jingkerdu ru bat pamtip ba mapahi palong kabalanot kop bat ka jinjar sat bat ka duk bat ka matla bat ka lengkoj blayu ong kata ga de jingshukor Ialade baka sneu baka long ka badap ka biang ka start ka bandang nadong syadong hanrei kalong ka balanot kap blay upen rem ya ka upen ya kan iga jingpang jong ka upen ya kan iga jingshukor jong ka bakalong ka balang ka balanot kop ka jinjar sat ka duk ka matla bat ka lengkoj ki prabanget habangi bon sep ngiju perkat Ialade bangi long hanrei habangi mlong te de namar kata ka waini ka jingshukor Ialade ublay upen ya ka balang hal kabalang ludi kaya upen ya ka jingpang bakenjaman siem jongka da ka bau ong hagan ni ka ketien ka jong blay wong kum ni pampip mapahi palong ka baling coach balai ka long ka balang ka baling coach yo le si kam don ni ka jangkup ka jong Jesus Christ kam kup ya ka hok ka jong Jesus Christ ka kup ya ki hok jong ka jingle jongka namar ki jingle hok jong ni ki long tangkum ka jan ka babit ngit bat ki serjab jot akhmat ublay te day namar kata let's see katu ka balang hang tu kadon dia kata ka jinglong ngalaban ong let's see ngayalap ya phi kani ka por yo let's see ngam don ya ka hok ka jong kris ngam kup ya ka hok ka jong kris ni haban yet Ialade ko ki prabanget tu ngin yet Ialade kani ka benta ngilong ki balang khoj ngilong ki bamat la lay ong palong ka bamat la yo let's see ka jing im jong ni don ni ya ni sya ni yo men siem ko jong blay uban pen pau yang ni uban pli gi khmat ki bakan jaman siem bangin yo ki ba phala ha bangi puli na ga ktien ga ko jong blay ga bible u blay khwat engi bad u blay khwa ban pli gi khmat ki bakan jaman siem ha bangi puli ya ga ktien ga jong nang ta blay ong pen ya kan ga balang ong bahkan thiet no blay ong ya kaksiar ke bala perang kai kaksiar ke bala perang kaksiar ke bala perang kadai ga jingai ong ga shichi jong Petrus ko ong kaksiar ke bala perang kadai ga jingai ke bala pen perang ka jingai ke bala yai lyngba bat ka jingai ke bajop bat ke bala pengkhoj ai bangin don yakini ki Hynniewtylli ki jinglong ki bakarpang ai bangin yo yakini ki jing ai ki jong Jesus Christ ka jing ai ya ka hok ban pengkup yang ai phi ka hok ka jong Jesus Christ ngin duai bangin pani ka bor jong men sem ma khoj bo blai un pli ki khmat ki bakan jaman sem ngin duai bo blai un ai ni ka jingai ka baklan ka jingai ka bangila ban snor din ho blai ha ki jing man ta ka perthai ka yai lyngba i ka jing siap tieng ha ki ni ki por jong ka ni ka perthai ka badon ka lockdown ka badon ka jing pang ka jing system tungin dan ni ka jingai ka bas kem kum ka jingai ka jong ju ka ba ong la da ublay un paniap yang ngaru ngan snor din ha u ngidon kami ka bakum ka ta ka jingai ko ki para bangai bat ko ki paralok ba ie ki ba pet ka ni ka kubor kata ka dei ka benta ka basaw bat mentang ni pet bat ka benta ka basan jong ka jingshukor Ialade ka khot ka banyaw sithi shaki kalatiahi haga jo kala nong ka ban riu ka khot ka ban san ka ong kum ni ka khot ka ban nyaw ka ong kum ni ka benta ka basan wat sya bon shukor no ya phi onom shukor yo blai namar ya ka ai ru ka ba riu bet ya ka tahi un yo ot na ba uta u ba bet haga do jong uhi na kata ka do un yo ot ya ka ba put ka bible ka ong wat sya bon shukor na yang ya ka ga bangi bet ya ga tangin yo ot langi bet ha ka do ngin yo ot ya ka ba put
Kai ga jing em ga ba man laga sngi. Ka bangi bet. Usambai ayu bangi bet. Haga jing em ga jongi. Usambai ayu bangi bet. Hagi long yeng ga long sem gi jongi. Hatu usambai jong ga ktin ublay uyok jakani em hagi dok nut. Jongi. Hatu usambai jong ga ktin ublay uyok jakani em haga dok nut jong ki khun jongi. Galok ka jongi. Kilok ki jongi. Ki bahayeng ki bahasem ki jongi. Haga balang ga jongi. Haga jing em ga jongi ba man laga sngi kum ki kistan. Hatu usambai jong ga ktin ublay ki uyok jakani em. Kata ga ga jing keli. Lani ki jong ga prothai ki yok jaka. Ki balong usambai ubangi yo iu bagi ai ga bangi pet, ki ai ga bangi perkhat, ki ai ga bangi yok sngo. Hatu ulong ni em usambai ubayai bet man laga sngi. Kan mau ki ktin ki bangi keren. Ki jing mut ki jing perkhat ki bangi perkhat. Ka jing em ga jongi. Ki jing le ki jongi ulong usambai. Ubangi yai bet man laga sngi. Hadu bakan poi ka ayom ot. Ka Bible ga yetu yangi. Ka ong wat sya bon syukor no ya pi. Onom la ban syukor yo blay. Namar ya ka ai ka ba ubri ubet ya ka tahi unyo ban ot. Te de namar kata. Naba uta ubabet haka do ong ka ktin ublay. Nakata ka do unyo ot ya ka ba puot. Kalong ka ba snyosi haka jing em jongi. Ladangi perkat tangi ki iki ba kenja do. Ka ktin ublay kan ong yangi haka ba kut nginyo ban ot tangi ka ba puot. Hanray ka don ko kubor ka ba snok tanat haka ni ka dekot. Haka ni hikaju kalanong. Kaban riu siya ki kalatia. Ka dekot ka ba pra. Ka ktin ublay ka ong hang ni. Na hanray uta ubabet ha uman sim. Na uta uman sim unyo ot ya ka jing embam jukut. Uta ubabet ha uman sim. Na uta uman sim. Unyo ot ya ka jing em ka babam jukut. Kalong ka jing duway ka jonga. Ay bangi ngin siya bangin ay lat yung sim ba kuot jong blay. Unyo lat bansun syar. Ya ka jing em ka jongi. Ban ya lami ka jing em ka jongi. Kabaman laga sngi. Ay baki do not ki jongi. Ngin ay lat ban ngin ay jaka ya ka ktin ka jong blay. Bau man sim jong blay. Un pan mi ya ki so ki jong man sim ba kuot ya ka jing em ka jongi. Namar akher ka sngi. Ka Bible kaya tu ingi bakan sa poi ka ayom ot. Anda ka ayom ot kan poi. Ngin yo ban ot ya ka jing em bom jukut. Ladangi sya yo man sim ba kuot jong blay. Man sun syari ka jing em ka jongi. Tu ngin sya yo man sim ba kuot. Ladangi sya yo man sim ba kuot ban pentrai kam. Ya ka ktin ka jong blay ka jing em jongi. Da ka bati kena ka Bible ka ong. Nabauta ubabet how man sim. Na uta uman sim unyo bet. Ya ka jing em ka babam jukut. Kata galong ka kubor ka bas ngaw tanat. Ublay ukwat yung manlagas ngi. Tungin bet how man sim. Ngin siya yalam how man sim. Kaya kiktiin ki bangi kren. Kaya ki jing perkat ki bangi perkat. Kumnungi im kum kigastan. Kata ka day ka banta ka basan. Ngin yapay ka banta ka ban riw. Ngilap ka banta ka ban riw. Ngilap ban pai siya ka Shitiu Jacob. Ka Shitiu Jacob kalanong ka baningkong. Ka Shitiu Jacob kalanong ka baningkong. Ka dekot ka ba ar po ar. Jacob Shiti ka baningkong Jacob. Ka Shiti ka Jacob kalanong ka baningkong ka dekot ka ba ar po ar. Ka banta ka ban riw. Ka ong hang ni kum ni. Ti tu long pi kinong le. Ya ka ktin bat om tang kinong yo sngaw. Da ka ba syukor no Ialade. Lay ukot yang i baroh. Kiba iya ki jong try. Bangim day banlong kiba syukor Ialade hagani ka banta. Bangi sulong tang kinong yo snow ya ktin ka jong play. Nagaway ka tayo siya kaway ka tayo ngili jingya seng ngi sya syukor ka ktin jong play. Hanray ka tu ka kubor jong ka ktin play. Kam ngi ka syukot tang haga jing snow jong ngi. Ngim pentray kam ya ka. Te day namar kata. Ladang ngim pentray kam. Bal ladang ngim long kinong le ka ktin play. Kaktin ublay kaya to yangi bangilong bagata ka di ka jingshukor Ialade. Hangning isyam hagalanong ka ba hagadakot ka ba ar pu ar ko ong tulong pi kinong le ya kaktin ublay ukot yangi. Om tangkat ta bat om tang kinong sngaw da ka ba syukor no Ialade. Ikan mau ikiktin
Ikan mau ikan tien ki jong utrai bat unong pan iam jong Yesus Kristus. Habangi ki jingkran ki jong utrai Yesus. Haga gospel ga jong Matius kelenong ga banyo. Tengini pet Matius kelenong ga banyo. Kada khot ka ba ar pusau. Ka ba utrai Yesus ong kini ikan tien. Te mano baroh ubas ngau kini tien jonga bat ubale ki. Ngan tarai yo ukumu briu ubastat ubalatei ga yeng halor umau siang. Nuno briu basha skori ga ktien ga jong blai. Ong Jisu. Bat ubale ki. Ya kata ga ktien. La peniasrim yo ubat ubriu ubastat ubatei ga yeng halor umau siang. Nangta kawas ngau tanat susu ladangin pulih ga gospel ga jong Lukas. Kelenong ga benriu kada khot ka basau punyo tangin ya pek. Ha Matius ha Lukas kelenong ka ban riu kada khot ka basau punyo. Lukas kelenong ka ban riu kada khot ka basau punyo. Ayu baga ktien ublai ka yatho yangi ka jo ka ba Jisu ula keren. Jisu ula ong gini kan tien. Lukas kelenong ka ban riu da khot ka basau punyo uong. Uai baroh ubawan hanga. Bat ubayos ngau yaki ktien jonga. Bat ubale ru yaki. Ngan pen i yapi yanu usrim. Yanu usrim. Kadakot ka basaw pupra ka ong. Ulong kum ubriu ubalatay yaka yeng. Ubalati bat ubalangam jeliw. Bat ubalaseng nong rim halor umausiang. Ti haba ka jia ka jingshlay. Ka kala syok kertep ya kata ka yeng. Hanrei kam la syuk ban penki ya ka. Nabala pensyong nong rim ya ka. Halor umau siang. Ni hatu ngi kwa ban long kibri ke bastat. Ngi kwa ban long kibri ke basyempang. Tu ngin long ki nong le ya ka ktien ke jong blay. Jisu la pen yasrem yo bri bayok sngaw ya ka ktien ublay bat ubale. Ya ke jing hikai ke jong utrai Jisu. Lapan yasrim yu ukumu briu batay ka yeng halor umau siang. Bat om tangkat ta, ha batay ka yeng hang niu ong. Bat kadekot ka basaw prau. Ulong kum ubriu ubatay ka yeng. Ubalati bat balangam jeliu. Bat balaseng nong rim halor umau siang. Hang ni ka don ka kentin ti bat ngam jeliu. Bat seng nong rim halor umau siang. Kini kita kentien haba ong ti ngam jeliu. Ti bat ngam jeliu. Bat seng nong rim halor umau siang. Kan mau bagajing im kristan jongi. Ngidai ban sngau thu. Bang ngidai bagajing ya dai jonga jong pi bat uji sukres. Habangi pulih ka ktien ka jong blai. Habangi duai. Ngidai ban long ki briu ki bang ngam jeliu. Bat om tang bang ngam jeliu. Ngidai ban nang ti ban ngam jeliu. Bat ban seng ye ka nong rem. Baka ka bangi puli. Nakaktin ka jong blay. Ka nong rem jong ka jing sisya ka long haloru maus yang namen handai balong Yesus Kristus. Pi ka bangi. Ka bangi yo i ka long ba. Haka perthai ka bangi em. Hasla kan deu ki don ki jing thung jing tep. Pila ban yo tang ki jing thung jing tep. Ki batang sipor ki la ban pot bat kindu no. Hanrei ki brio ki bong ban wat ye ki mau kordori ki mau lenai ka sia ki hab ban ti ban ngam jeliu sapok kan deu bat kin yo igini ki mau kordor. Mangama pi langi kwa ye ki jing kerku. Haka jing em kristan ke jongi. Bangin yo ya ki jing hikai ki bakodor ya ki mau kodor jong ka jing im kristan. Ki ba hikai yangi ki jing hikai. Ki ba ya thu yangi ka jing shisha. Ki bangi dei bandang ngam jeliu haka jing sngo thu ye ka tien ka jong blai. Ni dei ban ngam jeliu haka ba pule haka ba pelut por haka ba pensyong nong rem ye ka jing im ka jongi. Haka tien ka jong blai. Bat bangin sya bo men sim blai un yalam yangi. Bat un hikai yangi. Kata ka di ka benta ka ban riu. Ngini pek menta ka benta ka ban nyo. Ka benta ka ban nyo ka bangila ban siam nagajuk. Nagajuk ka siti jong Jacob ka lanong ka ban ningkong ka dekot ka ba ar pun riu.
Sitiu Jacob kalanong ka baningkong kadakot ka baar pun riu. Ka ongkum ni. Lada unuru hapning jong pi umut ba ulong uba riu belay. Haba sensyar ya lau telit. Hanrei udah syukur no ya la ka donut. Kata ka jinglong riu belay uniu briu. Ka batala taleng. Ka Bible ka yato yangi. Ka Bible ka yato yangi. Ba lada no ubriu ubamut ba ulong uba riu belay. Lada sumar yaw telit jong kata ka jinglong riu belay. Kalong ka batala taleng. Kajing sumar yaw telit kalong ka badon kam hadok kata-kata ku ki prabengai. Nga keren ni ladi, nga keren ni baroh. Ki bayaw singawi gani ka kubor. Tungin sumar yaw telit. Hagani ka juk ka siti, habangi pulih syapang telit. Hagani ka siti ka jong Jacob kalanong ka balai. Hagalanong ka balai ka siti Jacob ka keren syapang telit. Tungin ya pulih kandiat naga ketien ublay. Hang ni ka dekot ka benriu. Lai lanong Jacob ka dekot ka benriu ko. Ti utau telit ulong ka ding bat kata ka pertai ka jing bom hok. Long utelit hap deng ki dekot jongi. Uba pentingit ya ka met baroh ka way. Bat uba wiang no ya ka shalentem jong ka jing penlong. Bat uba wiang no ya uhi da ka jong ka dujok. Ka dekot ka bapra ka ong. Hanrei ya uta utelit om don ubriu balak ban penjuk. Ulong ka jing sniu bomlak sensyar. Ubat dap ken da ka bi ba peniap. Dau nehi ngi kerku ya ublay ubau kupa. Bat dau nehi ngi tem ya ki breu ki bala tau ha ka dur ublay. Naka juk hi ka sentur ka mi ka jing kerku bat ka jing tem. Kam dei ku para banget jonga. Ya ki ne ki e ru ban long kumta. Hatu ka umpok liu. Naka juk hi ka tliu ka penmi ya ka ka babang bat ka baktang. Hoi ka Bible ka pen iyangi ka jing sniu. Jong telit. Tadai namar kata kan mau ladanga bat mapi ngimut bangilong ki bariu blay. Ko ki prabangai ki ba iet yaw try. Ladangim sumar yaw telit jongi ong ka Bible. Ngila syukur no yala ka do not. Bat kata ka jinglong riu blay ka bakum kata. Kalong ka bathala thaleng. Hoi baroh ngilong ki batlot ki baduna ki babakala ka jing em jongi. Ipan snowsi yaw blay. Lyngba ki kitien ki bangi keren. Ipan snowsi ki parlok. Reu blay ukot ingi si ka jing kala ka bamot ko ki parlok ka ni ka por ko ki ba iet yaw try. Tungin kala ka bamot bangin pai syo blay. Bangin duai ba blay unai ngi ka bor. Ka bangila ban sensyar ban te lakam. Ya ka jing sni ko jong phile. Ha ka jing em ka jongi. Ublay ukular ban le iki ba phala. Kan mau ba ka kitien jong blay. Ha ka ni ka ju. Ka sithi jong Jacob kalanong ka basaw ka dekot ka ban riu. Ka ongkum ni. Hanrei uai ka jing ai ka bakambon. Nabakumta uloong. Ublay uyale persyai ka basngaw kraw. Hanrei ha ki basngaw ret uai ka jing ai. Kan mau ublay ukot yang i bangin penret Ialade. Bangin kup i ka jing sngaw ret bat da ka bangi penret Ialade kamat ublay. Ublay ukular ban ai ka jing ai. Dei ka tang da ka bor ka jing ai ka jong Jisukris. Ka bala man thau thamai yaw telit u jongi. Bangin keren. Ya ka basisya, bangin keren ya ka babha, om bangin keren ya ka basniu. Ublayun kerku yang i, ay babaroh kini Hynniewtylli. Ki banta ki bel ngili apule, syapang ka Jingshukor Ialade. Kanong ka kubor ka ba ublay. Un hikay yang i, nagaktin ka jong ya ka way pa ka way baroh ka jing pule. Tungin ya sim, ya kani ka banta ba kanong ka banta ka banga, bat mapi, ngin Ialade, ngin duay bat ngin kerpat, bat ngin pani ka bor ka jing ay ublay. Ba ublay un yarap yang i. Ublay un kerku yang i, baroh. Iway pi way ki ba siya skor yang ka kubor. Nagabanta ka buram ka jong ublay. Nanong, amen. Ngikwa banay ngo ublay nam tagito kubor ka bangila yos nyo. Amen. Ublay unyay pinun kami pi pastor. Nadog kong kisngi bangayos nyo. Ye kubor ba piyasam ngala yo shibon ki jinghikay bar ka jingyo bor ka jingbam ha ka jinglong ba ka jam sem bad hadom ta kisngi.
kayai long gumta balai na mar ba sem jong blei udan ha ka jing im ka jong pi ban ngim arten ba u blei un yai pindon kam yi pi ha ka nek sngi por ban wan ro ngam arten ye pi ru baro ki basngap ha ka nek sngi ba kan tang khoi ka jong blei ba pi ru pila yo ye ka jo ka jing kar kho tong ngin na kaliang ka balang ngin duai ba u blei yai teng ban pindon kam ye shakri jong u ye pastor Shylla hakinik sngi ki por ka bidang wan ro ni ne kaliang ka balang ngim la ban siu kaliang le ne ngim la ban le e phiru pastor Henry tukan mau bam barobor ban man la ka por ngi kan mau ipi ha ka jing duai jungi te ka ni ka por nga duai ro bo blain yai kir khui pi pastor ka be pdiangsngewbha ye ki than hang to how west Jantia Hills district ban un kir khu ro ye kong ban yi khon jong pi baroh arngon te ka ni ka por ka la biang ngi bangin punwai no ik ni ka jing slok jungi te ka bangin phais ko jing ruai ka number ka ba laispa 3% hangni kong don jing shai hamen sim jonga ka ba khoi bat pranai kham pranai ek prathai thala ba jisu hi u ai o ka jing shai phla kat banang yat ka por ka jing snewbha habba jisu u pej hanga ngadap de jingmen ba shisha tekeni ka por nginir wai kini jing wai na dug do no jongi phi ke badan hala ki jongi ying sem ki jong phiru bar nga karpat ye kinong lam jing wai bakin wan shikmat ban ye lam mi kini ki jing wai
ban penwai ke ne jing slok jongi ha ke ne ke sngi ba kentang khoi ke jong blei tongin pedam ye ke do non ban ke jing mut jing perkhat jongi ban ngin le show blei ha ke jing duai a blei pa jongi ba bneng ni kwa banai ngo e meu blei ne mar ba mela don kalembat ke ne ke jingshakri jongi ha ke ne ke sngi baroh shisngi na do ke sub school hado ke ne ke jing seng arsen mela pendon kam borba ye ki khon ki jong me ki shakri jong me atrai ni duai ba men yai pteng ban pendon kam ye ki ha ke ne ke sngi por bala demro henry atrai ha shwa bangin punwa ye ke ne ke jing slok jongi to ai bagi ai ke bangin li yo snyo ha ke ne ke sngi kanrung ha ke do not jongi kandon jaka ha ke do not jongi bat kan pinsan ha ke jinglong ke jongi ha ke jinglong kristan ke jongi atrai kenang ba ke ai ke bangila yo jingi kai mde kin sa kutang ha bangi yo jingi kai henry ngirungi peni kita ke jingi kai ke bangila yo pdiang shaki wei pan tengi duai ba meu blei rumen ker khu ngi baroh ke bedan hala ke jong yeng ki sema try ker khu ye ki khon ki ti ye kalong yeng long sem ke jong ki atrai ta try ba why no ye ke ne ke jing slok jongi ha ke ne ke sngi ba kentang khoi ke jong meu blei to ai ba ke jing 8 ba jong meu blei pa na bom jikun chubam jikun ka jing ai khun ba marwai jong me Jesus Christ lem ba ke jing slok jong sem ba khoi to ai ba ke ne ke lai huai jing long blei ki nai pteng bandar kala men ngi wai puai na do mta hado ta ke sngi ke jing wan arsin ke jong me amen ma kwa banai khublei hakar kom bakar pang ye phi baroh ki ba ye shakri rin kat bat ngi hakane kasngi khublei shibon ru ye sir sambor lang soklet iba ye lamingi ke sub school bari ye pastor Shylla bela aingi ye khubor naktin jongle ke jinga seng arsin bat baroh ru ye ki ba ye shimta ban pinyo ingi ke jinga seng hakane kasngi bakantang khoyu blai tegen ni por ai khublei ru phi baroh ki ba ye shakri rin kat bat ngi hakane ke por ngi ar ngam artatin ba ublei ula IAP ula pendap ya kedok not ke bathli ke jong pi dektin ke jong telenda ngam bakala hakane ke tayo ke ban sawan ro ngimpat yo ya kalat bangin wan ke yeng ke jong blei tenang ta daw ngai weri pi baro i wei pi wei ba pinyai pteng ban ye shakri rin kallang ban ngi hakane ke tayo hakapor shipo baje hakane hi ke YouTube channel jong ka balang tad hado ko ta kapor ublein kur khui pi un yadai pi bandar kalem bat pi un IP ka met ko kya nam ta ka burong jong blei amen